lai Snem hakarta bat Hapdeng ke Jingshitom iwe Heprit iklam pendu ya ke Mynsiem ya le halade henry ban penpau pat shadu ke perthai baidai ibadan kabor ban ya khun ban job ya ke jingpang kablaban ya I nadu badang red kani ka khubor kadai shapang iwe Heprit ibala tip kerteng kum iraya abana marpan ibadang puli ha ke kelas 7 Hapain Mount School Shillong bat idai ibadan ya ke jingpang sini lani type 1 diabetes nadu baidang red man la kasngi ilahab ban bat kani ka jingpang ka bangi school thu bakalong ka jingten jo ka bakraw nadu ka jing hab ban fikir ya ka bam ka jing testa ban pet ya ka jing hiar ni jing kio ka sini baka jing di dawai wat Hapdeng kani ka jingten jo I Heprit raya abana idan ka jing mut ka baklan ban yakun bat ban tur saprang ka jing penpau ka jong I ya ka jing dan ka jing ya le bat kani ka jingpang ka dei na ka jing lech ban ya simbenta ha ka jing more ka bala long ha sora ha ka arpo hunyo tri unai lur araja arpusan ya ka bala tip kum ka food sora international half marathon arajar arpusan kumbalong lam ki wei ki ble simbenta ha ka te ka jing more I Heprit raya abana ru ila poi sa sora nadu swaban kenjat sai ka beneng da ka Mynsiem ban yakun bat ban pendap ya ka jing more hakani ka jing khun kila don dagi hajar ngot ki nong mare henry la sham banolor ki wei I Heprit raya abana I kamlong kerpang daga jingla ban pendap ya kani ka jing mare ka jing long jong I Heprit raya abana ka long shisha ka nuksa ya baro lang ba ka jing klan kam dai na karata ni na ki jing tenju ki bangimat henry ka dai ka jing Aiti lot mat bat Mynsiem hakanu kanu ka kam ka bangile Okay. It's kind of high. I feel very excited and exhausted. It's because mostly from the sun. Did you get a chance to meet Maricom? Yes, How was the feeling after meeting her? I was so excited. I shook her hand. It was so fun. I socialized with some people during the run, and I met some friends from school also. What's the message you want to convey to your young friends who will be watching the video? Never give up and focus on your dreams. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.